ki kerteng ba ki jingkermen ba u Kylian Mbappe bat u Achraf Hakimi ki la ya le lang ha Paris Saint-Germain la laisnem nado usnam arjar poe hado usnam arjar pusau kajing ya trilang jongki kalas dang ha u Julai ha usnam arjar poe haba u Hakimi ulawan sha PSG na Inter Milan kalakut ha kapor liur ha usnam arjar pusau haba u Mbappe ulami no na ka klub banlet sha ka Real Madrid kom o free transfer wala kila le la ka jong kelanti here kidang long ki perlok bajan bha menta u Hakimi udang shakta na ka jing mensau here bon kinang kersan jong ka Morocco ki kermen ba un kham kloi ban koi no bat ban la ban yele ha ki benta brang sa jong ka tournament ka Morocco kalong ka ken hun ban pe ka ken hun jong u coach Walid Regragui kalong kapat trang ban job ya ka jing le kai hadin ka jing job persa ya ka Comoros ha ka jing le kai baningkong ka jing job persa ya ka Mali ha Rabat kan penskem ya ka Jaka jongki sha ka round babut ka Mali pat kalas dang da ka jing wala kala khamlam khmat bha ha ka jing le kai hare kala sha thep gol jing ya khai ha ka por ba khaddo persa ya ka Zambia menta barok ki khmat ki page sha ka Rabat kat ba ka Morocco ka pen krep an peteng ya ka jing ya jing le kai ba bha bat banang jam sha ka nam lado kubli shibun